Kublai pi baro mentakas ngi ngadon bat I kertong jong ka UDP nang tei na po mau kenro constituency iba kensing lenciang bat ngin yakran I halor kejing pen kre jong I ya kani ka MDC election. Kublai ba ngitip u arah jar ar pulai pi la mi na ka parti NPP bani kuni ka MLA. Di mentaka kenti pak pi mi na ka UDP la ban ya thu ngi ikeda. Pi gajing mi jonga ye ka parti kam don kono kadaw pi ngamde ubri ubashim ye kadaw habang mi kadaw hi ba kongsan ka ba pelong yang ban mi khmat kan kadai bai banga angnot ban syakri ye ki pat ba ki badon ha pedeng ka kutlan ki kup silang ki sam silang kata kadai ka phang pedeng ka banga mi khmat Tiladangi phai sekte ka constituency jong pi indon I kertong na ka NPP ka VPP na baro hi ki kertong ki banya pinhap banya kun persya mentaka kenti ti ka kita ki pipet kumnu ya ladi hakani ka jing yakut pi ki candidate baro habaki yakun ya ka madan thama kidon la ka jong ka nongrim bat kidon la ka jong ka jing soklan ngimnam la ban underestimate yeno ha ka jing kun Rei kat kum kajing yai lenti kajonga ngalalong uriurim ma kajing yai lenti ban syakri upat ba mo tin rei nakaliang lokal MLA ruladon bat ikorim jo o ye trelang kumno ya ka kamban pentelun hamau kontrol konstituensi ngam don kajing wa ni awa daw rei tanggawe galong ba kajing yakun hangti kumbang I kanlong ya pedeng ka kurim jong I lokal MLA bat nga na ka UDP kata gadi ka sorbe bat ka report ka bengiyo ha ka konstituensi Tiladangi phai state constituency kajing bamiale syu jong u MDC menta ya ka ni ka election hatu kandai ka plus point thara ya pi ha kajing sisa ngimpoi perkhat begini kin jia ka ba lokal MDC unsong thain no tin rei ngashim ye kani karai kadon kadaw bangan mi syakhmat bahadin ba I lokal MDC iba martel MN mukim ila syong thain no na kadaw jong kajing tlot ha government te nagaliang jonga ngashim ye kani karai ka de hadin ba ki pat ba naga them riwar bat ka thain lum khamtam ki nong karsan jong iba he MN mukim ki sa khun swat khun rangli namar ba udei ubriu naga thain war bat ka thain lum ru kumju ki shat ai ga jing sakri kum lokal MDC te ga jing shong jong I ka wan ha ga jimut te perkhat jonga bangan yat syakman ia ka bangan ai ga jing sakri ya ki ru bakin dom long khun swat khanang baki ru kin skotu ba lami biang uwei pat utrai jaka utrai muluk na kani ka constituency baki ru ki so shngan hagata ka jing yat ba ka jing dei ha ka imlang salang ban nga kum ta ngami kan syakman ban yat ya kani ka kam lengba ka jing kersan jong kin nong song snong ki briu jong ba he MN mukim bat ki briu jong ba Remington Empero ulong XMLA bat kani ka lenti ka banga jam kan long ka plus board na ka banta ka jong Tilada pipoi sya ka thong ki kita ki sinjam ki ba pinchim ban pen klanya ka section pi ka sekshedul kumba long menta shisha gala long ka jing kerkhu ka bakrau ya ka ri bat ya ka briu nyutrap nginom la ban len haki khindet snem ki bala le no kum ka district council ki nong yalam lane ki CM mo laga jong ka jing sinsha laga jong ka jing yal enti jong ki persang ban pan ba laga long haga nugo dur laga long haga sinshar haga khadar laga long haga nugo benta ngai ba kini ki nong yalam jong I ki persang ban le ka baba henrei nakaliang jonga kum u kortong ladanga poisya ka jing syajit kum MDC ka ba I kongsan kalong nalor ka sikshudul don kam ban penskem bat kata galong kalong kur kalong jaj kalong kha kalong man bat ka khndo ga siap kidai ban yaj be kum badai ban yaj dei ban puklumar ha ka shong kha shong man lane ka jing ai jaj klumar haki banta ka jing snow shimet kam dai kadai ban yaj kat kum gata blak pen ku board daga riti sinshar pat ba la ban ong no haka sikshedul ba ngi kum ki khasi khara ide ban board ia kata ka bolong shwa man shwa ula bu bet ia kata ka jing longkur longkha ka riti ka sinshar ka it ki hima bat ki raj ki shanat te ka bakong san pan nagaliang jonga ngai I balada ki pat ba jong ka mau kon ro constituency ki jit
yang akum MDC ngai hagadis konsul ngidon kam shibon ban penklan ye ke revenue pi ke revenue ga don kam ban penklan lada telot ke revenue hagadis konsul kamun nginam la ban pentelun ye ki kam jong ke council nginam la ban pentelun ru ya ki jing don kam ha uput usam ubaki MDC lani kadu benta jong ke jing terekam lada telot di ke revenue kadis konsul konlong ke ba telot bat ki nong song snong ru kan long hakajing yat lenti kan long ke batalot Nakaleng jengi hingi kit bok kit weng pi ba ko bla shipun. Polisi ada.